Kajing persang kehenyau trap youth council bantek lakam ya kajing jelai kinong di bat kinong de drugs hapo kanong ba Shillong kam kot tang hak ba khenra ya ki jaka ba pher bat ban bat ya ki badi bat de drugs henrai ka shim ya ka sien jam ban Phah sumaru ya ki kaseng om tang bakalait ban khenra ni ban thang ya ki drugs hadin bala yo ban kurup henrai kala sneng la kraw bat Phah ru ya ki babon ki Samla Shaki rehabilitation center hadin bala menjor bat ki bahayeng jongki haka khatlai tere ujil leo arja arpusau kani kaseng kala yo ban Phah biang sakum balai ngot ki Samla ki balang Ngop how drugs Shaka Alive Again Foundation ka rehabilitation center ka Badon Assam unong hilam ka council uba Isaac W Basayo moj ulaong baka ni kadai ka wat ka bapra ka baka seng kala yo ban Phah ya ki Samla Shaka rehabilitation center ka Badon Assam bat hadu menta kila don kumba arpusau ngot ka bakila dep ban Phah Nalor kata ulapan pau ke jingmen bagi pat ba ki ai ke jing trei lang bat kaseng kham tam kitu kilong yeng ke be kendu jing e bat ongru balada don ke jing trei lang om don jing e ban pendu jat yau drugs hapo nong ba Shillong Ya nanti je salam tu ya dan mama Habatin, pej bahagi ki shab plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shab plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya